Kumshi benta banya khun ya gajing sniu bat jing ma bami na gajing kerni di drugs bat banya rap iki khun samla ki belangat hau niu sok kerdot jong gajing kerni harengkat gajing trilang bat ki bahi ngasem ngila yo banya selok bat banya lam ya arngut ki samla sya jaka sumar ke badon hajan Guwahati Assam haka khat khandai trik jemang arjar arkasam yakini ki samla la yalam di ki bahi ngasem jong ki ha gajing senran jong ki nang yalam keseng ki bela let hi syadu ke jaka ajing sumar ya ka kenhun jong keseng lai lam du sam larang ba udon bok lang kharling do vice president ke CEC ha ka jing don ringkat ki wi kinong lam ba kenthop yu samla Francis G Maulong vice president samla Isaac Basayomot secretary samla John Lingdo chief organizing secretary bat ki wi ki khat ke CEC Kaseng nalor ki jing khandra kan persyang ru ban yakren ya selok bat ki bakum kini ki khun samla harengkat ki bahi ngasem bakin wat ki lat wat ki linti ban bo ya ki jaka sumar bat na kaliang kaseng kan ya rap ru kat di bor bala na kabenta ban ya thaulat baki khun samla ka jat ban riu kin yo ikila sumar bat kin lait na kani ka jing pangker ni drugs cái chơi si cái khôn persya drugs namar bangilai ini kam sniu te habang ye khôn persya yêu drugs ka bomon ngi isi drugs henry ngim isi ikinong di yenong di drugs ngi khain ngim isi iki de terdau ka way naki operation ka bangilale ha tu kamit dunai ka san kenta ngilayo ban bat yo way niki samla ya ku bangamla ban penpau kerteng udai nasional jongi na mulai ha ka bangilayo kurup kambon ya une powder ubala dangam bakla kat kum kajing penchongdor nyup san hajar duna ngem simlai khenye ka bawlo berenti te habang ilayo ban kurup ya kituki mar na u pilai ing la dispose la thang he te ngem simla kut tang kumta ngi telepon syaki bahyang sam bat kilawan ban shimti ya ukhun jongki napo khodop ke chi dc hatu kamit bat umdi tang ta namar bakum ka kenhon hi ngi ong ka kenhon seng balang umdi tang bakum tu ngi la kut na herngi ko ban pan bahapat ya ka jing em jong lu khna ha kiski ka babot kamut ha ka saturday ka dei menen kiski ngi la khot ya ka yeng ka sem jong u po office jong ngi le yo ban ikran bat ha tu ji kran ngi su thu ban nak leng jong ka yeng ka sem jong ki don shisha ya ka ta ka jing ting jing smith bat la ka jing sol erang ya la ka jing le jong ukun jong ki tadin bang le konsol kalapoi ka jing ya menjur bala kum do dan kam ban betin lenti la ne ban thau thmai ya ka jing im jong lu khun jong ki bal ba ka jing menjur ngenam la klam la kladi ba rup pasa weni ki parlong oba le se hakiti snam shwa ka covid wala jidon rekat bat ngi leng ba ki school to school anti drugs campaign ngilaju ya long in touch bat ina ka por te leng ba ka jing ya sutho jingbot bat ki bahia ngilaya kontak bat i bat ha ka ji kontak bat i long welcome ya ka ba ka approach kawan ka office HYC te dei ta kadau hakini ki arai tri sngi ngem sham la shong klikti la ne shong chat hai ngila ko ma ong bangin e khon drugs om tang bani khon ban rat deng khong jing siu rei ban pen bhapat wadi balangap te mentang ski wala da gadi ski ya ka boboro nge te budi Sunday henana HYC ni sngo ban ong ba service to man service to God ngila shim ngi ski ba kum ka wei pat ka jing shakri ban pen em ye ke mensim ka blajat balaram tingi wan khnang ngilawan khnang nang tin na pot nong ba shlong ban ya kendo bat ibarop bat ban wan IT no ya unu khna teknik ski bomta ngiwan IT arngut ki khna hang ne po rehabilitation center kabadan hang ne po Assam te nganget ba ke ka ba unu khna uladon ka jing thrang jing sliang kan salong pat ka jing kamen ye ki ka sem ka jong u hakini ki khnat sam ki ban sawan namar ngingit scam ba ka rehabilitation center ka jing ba arup ka bla pau le sing la bang henry ki babun ki breu jongi po nong maslong kham tam le government kam pat chimne ithoi ngi kwa ban kren ba shai ba ngi ru ngi suthu ngile je kendo ikinong di drugs ngile je kendo ik ti balik po rehab kila kren bar kile ju thu khanai ngi ba
mentoy ban le hang te ka rehab center nomor ba mi nang te ngi dang double triple arsha harengan not ban petikna nomor bang le i ki babun ki samla ki badan hang ne kila phone ro yang haki kindat banai beladap bangila sutunat bansa hang ne po sam nomor ba ngiyo ke jing hikai bat umde tu ngiyo jing hikai layo ban hikai kelai ki bai bangila yo sngo bangila ya khana shibun ban i menne ki babun ki rehabilitation center hande kila syak khang no nomor ki kilong tang ki rehab ki ba kumlo snap pisa tinggi susun ki long kemi ki long kpa ki badon ka jing tmu jing angnut bau khun kelah ndre ukum ngop double lane arsha laisha tiga ka ba ngai kwa ban ong na liang jongi kum ka kan hon ka jing khut persya udrat sekarang nginang beteng nang sekman ngai kedui ki long kemi ki long kpa ki badan kita ka jing sngo khia nam ki khon bar ki badan kapasiti pilong balak lo bani kenduk bat ngi namar ba kumalong mentahi ngiladon ka jing ya kren ya sto jumut bat i ba arop hang ne bang ngila ban pha khana ni po nama shlong hang ne namar mai iru habang ye kren emdei ubreu ubakwa ban generate pisa le silang baganika santa ka jong ine hare kumba ula em yalade la revive la thau thamai ka jing em jo ukwa ro ban pan thamai sai kiwe pat ki brang ngop lani ki brang long sok prung ha une ka jing kerni di drugs de nagani ka dau ka pelong ngi bangi haban kran teng pilai i mo ha kini ki por ke bang manchua habede bat kini ki festival ka government ka pendut kalo ka pisang to hare halendat ban ne kran pade nam ta ka jingba ban te thamai ya kala we jong kini ki belangop ha kini ki jingdi basneu ka ai di ki excuse ki babun ngimla ban len ka fon ka we ka ba ki ka government ka kran bat ki jaka puta ye sko mentan sipang po ye consult ye slok ba di barom ka government ka ong ba anom la ban create more space than 30 people tenre balai mai i hang ne 150 dang la tingi haban pe kin ki bakum gino kita ki counselor la ni kita ki nong wanrai ki rehabilitation center ni haban yo sha ka jing itho hatu ki lalong fit em banron ni ki bakum kita tekat kum jing ijungi barup ilalong win ni samla balala banron ni ki bakum ni ki center ban operate hang te po nong ba shlong dengan so ban om ka sarkar ka de ban recognize ni ban itho yo nu samla namar bakum balong hi ki babon ki kmi pa kimla ban afford le se ka jingjingai na nong ba shlong hang de bat ka baar ha de bat ka kani ka jingsiu bai dawai bai benai ma te hande la dakadon la da government ka kran bat ki jaka puta ye sko mentan sipang po ye consult ye slok ba di barom ka government ka ong ba anom la ban create more space than 30 people te hande balai mai i hang ne 150 dang la tingi haban pe kin ki bakum gino kita ki counselor la ni kita ki nong wanrai ki rehabilitation center ni haban yo sha ka jing itho hatu ki lalong fit em banron ni ki bakum kita tekat kum jing ijungi barup ilalong win ni samla balala banron ni ki bakum ni ki center ban operate hang te po nong ba shlong dengan so ban om ka sarkar ka de ban recognize ni ban itho yo nu samla namar bakum balong hi ki babon ki kmi pa kimla ban afford le se ka jingjingai na nong ba shlong hang de bat ka baar ha de bat ka kani ka jingsiu bai dawai bai benai ma te hande la dakadon la da government ka la ban itho kerpang penun kami i kadika rehabilitation center ke ban fund na government ngathrai kinong di drugs lain penun kam drugs nong ba shlong kinduna la da ngam ong ba khut plan hare kinduna tinggal kentu government soma se shim serious ya ka bokum ni issue kuma philala ba shim serious ki pat ki ba ki pat ki kam soma kani ka kam yap kam em ya ba phi kum ki ba shong ha ka bor akran persya ye kini ki amale ki minister la ni ki badan ha ka bor soma la da phi shim ki tang ki ke kam kai le se nginom la ban tep kumo ong iwi long kwe nginom la ban tep ka bakum ka ni ka jingjang ni jingpang kala ban wan sahing jong phi jong ala si tinglam la ban tip kala ban rong sahing jong MDC MLA la ni nu politician te de ta dang ko ban ong tongin ya shim serious kini ka man da ka bangin trelang ki break badan ka bor bat kham tam ro ngi
kinoi tremon soba leng bagi kan hot seng bala cái nên vận ông pada lalu beri ujung ni hak wan syakawi ke jelah pada pun seng kan itu. Dia kini ke jing aji rap kena kat. Kalong siya kalong kajing leran kan. Kajing leran namar ba ibaru pasa kemoong ilalong fit bandron ini kam. Ngenai ikran bat iman nei ong bah kaji siya ngala perkat ban let dah kuwi pergi bisnes. Ngadan ye kata support nakaliang jongas ma financially support nei. Ila temu ban let dah kuwi ka benta. Haringing lai ikran ngi pen so tho bat ngi ai mesti mi. Ba unung bu dong thau ula ibet ipi ba pin dan hak dengan lain. Lada pilih mapi haki we pergi kerja ki business le sila bana. Temano pat ban pet ya kene ke benta ke bam mapi pila. Te kalau ngesya ka is a shameful to the government of Meklia. Ba ye kum gidi gibre pim itho. Pi itho kelai gibre ki ba umdai ban itho. Tengah ka ban ong ya government Meklia kham tam ye kene ka MD government ma. Soba se ban pet ya ki ba kum di